Haka janmiat jaga kat pratarik unaitung araja arpusan ki bor pulit ke East Garo Hills District kila yok ban saya ke Metïap jong ke Samla Generisha Sangma Narud ke wak Simsang ke bala Kynthih hi daladin Najrong nogil away hangyeng bridge haka pormen step senya jong ke sengi. Ya ke Metïap ke Samla Generisha arpusau senam karta ladep ru ban le ika postmortem bala IT syakibah yeng ban tep no ika kat kum kiniam ki rukom. Laong bakumbah kapor kat architeng jong ke step senya kat pratarik unaitung araja arpusan ke Generisha kala pak message syaka kemi bat pentip bakan yap no. Ke kemi kala pun bon sin rei kam shim satya henrei habadon ki paramarjan ki bafun kala shim bat ong bakan penyap yaladi. Laong baka klamya thu ya ke jaka henrei ke suai ksai badai na ke Jingkieng. Kumta ke kemi kala mare sa William Nagar Police Station bat mudoi ha kapor arduna men stamp. Kipulet marmar kila late wat bat poi had nogil awe hanging bridge kumbah kapor arbaje men stamp. Wat la klam lap ya ke Generisha henrei la syam ya kapla ki standal jongka bat ke mobile phone na kate ke Jingkieng ke bapen subajur bakala Kynthih syawa Simsang. Kita long kubor kia thu baka Generisha ka don jinga day but way briu ubala don lock na daren agal tura na du ubana yayong mentau snam. Ki bahyeng kila khang bat rengkat ki dekot ka kur jongka kila penlong ka jinga lang bun sin ban penbore ka ban penkut ya kate ka jinga day namar kim sngo ya ham. Ka Generisha kala kentat bat laong babun sin kala persyang ban shim ya la ka jingim. Kibor pulit kila penlong ya ka jingwat ya ka barok shisngi bat day anda la janmit bakila lap bat say ya ka Metïap jongka. Kibahyeng kidan ke jingkeno yau teu brio uba dan jinga day bat kahi uba pen kolmar jingmut ya ka hadu bakan da shim yala ke jingim. Habatin pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya